Ka Voice of the People Party mynhynnin ka sngi ka 14 tarik bnai Nohprah 2024 ka la ïoh ïa ka lad ban wan ai khublei biang sa ïa ki paidbah nongkyrshan ka thaiñ Sanshnong kaba hap hapoh ka East Jaintia Hills District, kata ha ka shnong Chamcham. Ha kane ka sngi wat la da u Dr. Ricky A J Syngkon u khlem ïoh ban ïadon lang, hynrei la ïadon bynta pat naduh u President Rangbah jong ka seng u Bah Ardent Miller Basaiawmoit, u Organizing Secretary ka VPP East Jaintia Hills District u Bah Damayonhi Rymbai, u Bah Marbot Dkhar u President ka Youth Wing, bad nalor kiwei de. Ha kane ka sngi la ïoh ruh ban ïadon bynta da u kyrtong MDC ka VPP sha Jaintia Hills Autonomous District Council u ban sa ïakhun noh na ka Tuber Constituency, u Samla Delmon Phawa. U Samla Delmon Phawa u don mynta kumba 25 snem ka rta bad uba la ïoh ruh ban pyndep ïa ka jingpule ha ka BSc Agriculture bad uba na ka shnong Chamcham, East Jaintia Hills District. Ka dem sha u Kynrad uba la ri la sumar, uba la ai ïa ngi ka met ka phad kaba shait ba khlaiñ, ba ngi la ïoh ban ïadon bynta lang ha kane ka por mynta ka sngi kaba ngi tip kum ka sngi ai khublei paidbah hapoh jong kane ka shnong kaba ïeit ka jong ngi. U samla ba pynïaid ïa kane ka jingïalang, u samla Shining Star Siangshai, bad ruh nga sngew ban ai khublei kyrpang ïa i President ba rangbah jong ka seng Voice of the People Party, i Bah Ardent Miller Basaiawmoit, i President jong ka Youth Wing, Master Marbot Dkhar, ki paralok kiba wan na Shillong ba wan synran lem bad i President ba rangbah, nga shim kane ka lad ban ai khublei kyllum lang ïa phi baroh. Bad kumjuh nga shim ïa kane ka lad ban ai khublei ïa i Astan Waheh Shnong ba la dep ban ai ka kyntien pdiang ïa baroh kiba ïa wan sha kane ka jingïalang. Bad ruh nga sngew ban ai khublei ïa i Waheh Shnong, wat lada im lah ban ïadon bynta lang ha kane ka por, ba i la kloi ban ai ïa ngi ka permission ban pynlong ïa kane ka jingïalang ai khublei paidbah. Ha kajuh ka por ruh nga sngew ban ai khublei kyrpang ïa i General Secretary Shnong, Shri Dibol Dkhar, ba i la lah ban ïadon bynta lang bad ngi ha kane ka por. Bad kumjuh ruh ïa ki paralok kiba long ruh ki candidate na kiwei kiwei ki constituency kiba la pyllait ïa ka por kaba kordor ka jong phi ban ïa wan sha kane ka jingïalang, nga ai khublei ïa phi iwei pa iwei kumba i chairman i la kdew bad i la pynbna ïa ka kyrteng jong phi. Te ha kane ka por nga ai khublei kyllum lang ïa baroh ki rangbah, ki longkmie, ki longkpa kiba ïadon hajrong kane ka rynsan. Nga shim ïa kane ka lad ban ai khublei kyllum lang ïa phi baroh. Hooid, kaba kyrpang ïa phi ki khynnah, ki khun samla shynrang bad kynthei, ki longkmie, ki longkpa, ki tymmen, ki kro, nga shim ïa kane ka lad ban ai khublei kyllum lang ïa phi baroh. Bad khamtam ïa kito ki bym lah ban wan sha kane ka jingïalang lyngba kane ka kor jingpynsawa, nga ai khublei kyllum lang ïa phi baroh. Te ha kane ka por, na ka liang ka jong nga, nga dap da ka jingsngewnguh kaba khraw ïa ka seng Voice of the People Party ba ki la nominate ïa nga ban long kum uta u kyrtong uban ïa aireng napoh kane ka thaiñ ka jong ngi hapoh ka 21 Tuber constituency. Te ha kane ka por nga sngew ba ka dei ka kamram ka jong nga pat ba ngan pynithuh ïa lade sha phi ki paidbah kiba ïeit eh ki jong nga hapoh kane ka constituency. Bad ruh ha kane ka por nga sngew ba nga dei ban leit sha phi ki paidbah, bad nga sngew dei ban kyrpad rit ïa phi ki paidbah met bad mynsiem ba phin sngewbha ban ai nga kata ka jingkyrshan kaba pura, khnang ba ngan ïoh ban kheit ïa uta u soh jong ka jingjop. Nga ngeit skhem ba da ka jingkyrshan ka jong phi khlem pep ngin poi sha kata ka thong kumba nga la thrang naduh ka mynsiem ka jong nga ban long kum uta u nongshakri u jong phi. Ha kajuh ka por ruh hangne nga da ban jur bad nga da kyntu jur ïa phi ki paidbah iwei pa iwei kiba shong ba sah hapoh kane ka constituency jong ngi, hapoh ka 21 Tuber constituency, ba na ka liang ka jong nga nga da ong bad nga da kyrpad ruh ïa phi ba wat nym ïeh noh khun swet ïa nga, ba wat nym ïeh noh khun swet ïa nga. Namar ba nga tip ha kane ka jingïaid lynti ka jong nga ki don shibun ki jingeh. Lada khlem ma phi u paidbah kam long ei ei ha kane ka jingïaid lynti ka jong nga. Nga buh ka jingkyrpad ha phi ki paidbah iwei pa iwei ba phin kyrshan radbah ïa nga ha kane ka kynti kaba mynta kaba ngi ïaid na bynta ban pynkhreh ïa kane ka kam saiñ hima sima ha kaba ïadei bad ka election MDC sha ïing dorbar JHADC. Te ha kane ka por nga sngew ban pan map ruh na phi ki paidbah nongshong shnong naduh ki shnong bapher bapher, naduh Lumshyrmit, Chamcham, Mutong, Mukhailong, Pynthor Sale, Wapung Shnong, Pamra Kmai, Tuber Shohshrieh bad Tuber Kmai Shnong. Nga pan map na phi iwei pa iwei ba ïa mynta ngam pat lah ban ïakynduh man la iwei pa iwei lane ngam pat lah ban rung sha man la ki thliew ïing. Da kaba nga kyrpad ïa phi sngewbha ïaishah, ngin sa pyrshang, ngan sa pyrshang kat ka bor kaba nga lah ban ïakynduh, ban ïasyllok ïa kata ka jingmut ka jong nga kaba nga la thrang ban long kum uta u nongïalam napoh kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Te ha kane ka por ngam pynslem shuh ka jingkren jong nga namar ba ka por ruh ka la tam, ka program ruh i bah i hap ban leit sha kawei ka program. Te ha kane ka por nga shim ïa kane ka lad ban ai khublei kitbok kitrwiang ïa phi ki paidbah kiba la ïawan sha kane ka program. Ka jingai khublei paidbah da kaba nga ai khublei kitbok kitrwiang ïa phi iwei pa iwei ba phin ïoh ïa ka met ka phad kaba koit kaba khiah, ba phin bha ka kamai ka kajih, ba phin ïoh ïa kata ka jingshakri hok ha la ki ïing ki sem, ba phin ïoh ban shakri hok ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi baroh kawei. Bad khamtam ïa i Bah Ardent Miller Basaiawmoit iba wan na Shillong, kumba phi wan bad ki paralok jong phi, kumba phi wan sha kane ka shnong ka jong ngi da kaba suk kaba saiñ, nga ngeit skhem ba phin leit sha la ïing sha la sem jong phi ruh da kaba suk ba saiñ bad da ka jingsuk bad da ka jingkmen. Na ka liang jong nga tang da ine i kyntien ba khyndiat, khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa ngi iwei pa iwei.